Nga ai kublay ya pi baro hakani ka sngi jing lai lo chungkari. Nga sngo kemen shipun ban yo iya ka ri baka pen kre ban rake ya ka sngi jing lai lo ka bah nyo po pra jongka. Ban sakhi ya ki jing her ba jing kawe ki lama lai rong hakum kan ka sngi la ka long ha Redford ne ha ki nong ba jong ki jala ne ha ki shinong ki tau ka pen kemen hadu kata kata ya ka do nu jonga. Kalong ka jingpen pau ya ka jingkmen ban long kum shibenta jong ki iway 0.7 billion ki para nong India ki basyong basa hakene ka ri ka bakraw. Kumbang ngirakhe ki tamasa ba jingle kemen ba pher bat la ki bahayeng jongi ngirakheru ya ki jinglai lut bat sngi republic bat la ki bahayeng ki bakan thup ya ki para ri jongi hi. Ha ka khatsan tari unailar kinong India ki badon hapo kari bat ki basa shabari ru ki shimbanta ha ka jingrakhe da ka bapen heri ki lama ruai ki jingruai etri bat sam ya ki jingba ki khanaret ki shimbanta ha ki program pitni la kariti habangi snap ya ki ba ki kran shapang kari ba e jongi bat shapang kalat banlong kinong shong shunong jongka ngisngau kumba ki pen sawa ki jo ki kten bala kran da kinong yele lai lu jongi hangta ngi sung thu bangi long ka banta jong kinchri ubate songi ki jing phwa sneu jong ki tu ki bale shim banta ha ki jing ale lai lut bat ki jing ang nut jong ki tu ki ban sasaki ya ka buram bakari kan sayo byang ha ki snem ban wan ban sung thu bangi long ki banta jong ta ukinchri ha ka history ka pandap yangi da ki jing sngorit namar ka pen kan mau yangi ya ki tu ki sngi men bangi dang don hapo ka jing sin shar nong wei Kamen sim etri bat baslur jong ki riwele kalapan long yaki bakin tur shaprang hapedeng ki jing basir kai bat ki hap ban lendru yaladi. Ni ai kublai yakane ki jing long jong ki. Ngi sngongo namar ki jing trai shitom bayai ne jong ki kabala kersiu thia yaki nong India nakispa snam ki jing sha san shar nong wei. Kiriti ki dustur bat ki jeng long tenrai ba dondor ki bala shuim shune tang nasla ki la shem ye ki lat ban pen pau perthei hakikap tu kat ni ki pateng jeng ki nong yalam bakraw uba penya tali bat te song ni ki jinga pher ba bunjan udai Mahatma Gandhi ukpa jong kari uklur nong lam lenti jongi Ringkat bat kiladon kinong yalam bakraw kum Sardar Patel Netaji Subhash Chandra Bose bat Baba Saheb Ambedkar kum Joru Bhagat Singh Chandra Shekhar Azad bat kiwede kalalong ke jingyaki hakaleng kari hakaba baro ki kanhun jat ben riu kile shimbanta na pedeng ki jat ben riu lom kiladon kum Tilka Manchi Birsa Munda, Lakshman Naik, bat Pulo Janu, na pedeng ki weipat ki bala phala ki jingim, bat ki bangi dang yai kan mau menta. Ngila sedang bandrakhe ya kalengku sngika jong Bhagwan Birsa Munda kum kajanja tiya Gaurav Diwas. Kijing pen kre bandrakhe ya kalengku sngika ba shispa san posnem jong hakasnem banwan kanlong kalat bandang aiburam shushu ya usin yang jong hakijing pen kim yakari. Ki para ri ba e chonga menta ka sngi ka khat sau tarik unailar ka ri ka rakhi ya ka ve bhajan be bheshika smriti diwas ka sngi ban kan mau ye ki to ki jing sngo ngiu jong ki jing phya ya ka ri India habala phya ya ka ri ka bakraw da ki million ngut ki briu kila hab ban mat ya ki jing sha penrung jubor ban shong shnong shaka wei pat ka ri da ki lak ngut ki briu kila du ei la ka jing im Hakasngi shua ka sngi jing lai lot ngi ken mau biang ya ka jing shampam kalanot jongki priu bat ngi yeng ban kershan ya ki tu ki long yeng ki balapait lapra namar ka ni ka jing le bom khen priu ngi rakhe menta ya ka snem ba hinyo phosan jong ki jing yo la ka jong ka riti sanchar kalenti jong ka ri ka badang yo lai lot thmai kam long ka balai na ki jing da ka bayai ne hakitan rai ba jing thmu bas kem jong kariti sanchari ki balong ke jing ai ka hok ke jing along marangkat ke jing lai lut bat ke jing along ka wei ngidon menta ha ke jing ya chaprang ban penla ya ki India ban kambyang ya ka kardan ba ka judan ha ka rensan jong ka perthei Hak election badang syudap penlong hakari menta ka snem kinong thap vote kiladon jan khandai pho hinyo klur kani ka long ka bansa kan mau namar ka long ki election ka babon tam kinong thap vote na ki wei pan la dei ban ai khublei yak election commission jong ki India na ka banta ka jingla ban penlong yak jing thap vote ka bayat be ya ti klem jing bakla
Nga ai kublay ya baro kinong tray bat kisipay pahara kibala sya ya kajingsin bat ay rabru ya kinong tapvot. Habakat kata kajingbun kibriu kipendep ya laki hok ban tapvot kalong shisha kajing tapvot kabapen ya kajingmut jong kasen syarpat ba. Kajing job jong ki India ha kabapen ya bet ya ki election kipen klan ya ki bolsen syarpat ba ha kaleng kapertai. Parari ba i jonga nado kasnam arhajar arpuway hado arhajar arpusaw ke India kalalong kaway na pedengkiri ki bakiw step ha hakayo kakot kata da pra nakashispa hakashisnem. Kanya kamut tangban penyok pisay kibriu henry kalapendu nasibun bhai ke jingdon jong kibriu kiba im hapo ulan jingduk. Nakabenta kito pat kibadang yai im haka jingduk jingkerdu lanang yai persang bat ai ke jingarap yaki kanang bakin light naka. Kum kanuksa ka PM Garib Kalyan Anna Yojana bala pentrekam hakapor basdang ka COVID khat khandai kadang yai beteng haduk menta ban ai marbam klemdon kam siupisa syakumba prapoklur kibriu ka ba penti kenaru bakito kibala light na ke jingduk kin bet kin biang no. Kalong ke basngu sarong na kabenta baro bakari India kadon hakakadan kabasan hakaliang kayok kakot hakapertai bat ngikmilenti bangila ban poisyen syakakadan kabalai. Yakani enla ban penurlong tang da kajing tre shitom jeng kinong rep bat kinong tre da kajing yo ichinga jeng kinong taubut taurukom bat kinong taulat pen mispa bat da kajing yo ichinga jeng kinong yalam. Kinong rep ka anna data jongi kala pentikna ba kajing penmi yaki marrep kala nang keo palat yaka bangi kimi lenti. Dakani ka peni ba kila no senyang shikat de hakaban penlong yaki India kabadap babiang hi naladi haka rep karyang bat ban besa yala ki jong kibriu. Kisurak lenti sengkin kibalong ki jingdon ka ambakong san ru lanang yai pen bha bat pen pun haki kendiat senem balalain. Kilat kelenti balashim bat ki jaka puli bat hikai kiliarab hakaban penyari kisurok bat kelenti ba kelenti rel bat kumjuru ki katchat. Da kabashim ru ye ki jing mentoy ba ka jing start technology katarwa nakabenta ka jing keu shaprang hakalaway. Kesorkar kala kentiu ye ki babun ki benta kum ki semiconductor bat artificial intelligence da kabat hauru hakaju kapor ye ki karkhana ki ban trekam klem dakta ya kamaryang. Kani kan kring yaki nong sengkam bat penlong yaki India ka way na kiri baki brio kinwan sengkam la jong. Da ka jing khut jing biang hakaliang ka ken ka dia ketanat pisa tengkaru kalanang yai biang shushu. Kini baro kilong kum ki jing pen kre yaki kendon ka yok kakot na kabenta ki pateng bandang wan ki ban pen kiu stet yaki India hapadeng kiri balakiu shaprang bat kan bu yaki India hakakerdan bakam shajrong hakapertai. Hadin ke jingla ke India ban penlong ya ke G20 presidency ke bajab kala rapat ya ka shakaway ke benta kata kum ke sur jong ke pertai basyati ne global south. Dakani ke India ke temu ban pendon kam ya la ke kerdan ha ke ban penyare ke jingsub bat jingroi jingman bha ha ke pertai. Para nong shong shnong ba i jonga ngidei ban ken mau ya ke ktin jong Dr. B.R. Ambedkar unong sandur jong kariti sensyari ubalaong. Ngidai ban penlong ya kesen syarpat ba ha kesan pertai kesen syarpat ba ke imlang salang ru. Kesen syarpat ba ha kesan pertai kan amla ban ne lemda don ya ke nongrim jong kesen syarpat ba ke imlang salang. Kejingyat suki jong kesen syarpat ba ha kesan pertai kesaki ya kejingyat ceprang ha ke ba penklan bat tek song ya kesen syar kadar ha ke imlang salang. Kamen sim jong ka jing kentup lang kadai bandon ha ka jing im jongi ha ka jing ya dai bat ka im lang sa lang ngilaya im lang ya yat lang kum kari ha pedeng ki jing ya per bat ki jing ya bon pat dai ban shim ya ka sin jam ka baklan ka ban long kum ka atyar jong ka jing kentup lang nganget skem bakari ka bayar kum ka jongi ya ki jing persang ban penpat penpra ya ka jing ya long shitali dai ban kentat shisendon ka jing le hok ni aya ka hok hake imlang salang kadai ka kam bah khamat jong ka sarkar bat kala jushimru ka to ka ni kisen jam na ka banta ka bha kamet jong ki jat ben riu schedule caste schedule tribe bat ki wede ki jat ben riu ret pa ka pradhan mantri samajik uthan bala jutip kum ka rozgar adharit jan kalyan kata ka PM Suraj ne kum ka nuksa ka thmu ban ajing arab pisabet shakibriu ki bana ki jat ben riu ret pa
Ka Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyaya Maha Abhiyan lane ka PM Janman kala penlong ya ke jinga lapat ba ban kentiu ya ka yok kokot hakim lang salang jonki particularly vulnerable tribal groups PVTGs. Ka scheme National Action for Mechanized Sanitation Ecosystem lane ka namaste kan pentikna bagi nong tray ba pen khot yaki jaklia ken tray shu da ka kti ha ka ba pen khot ya ka jaklia bat septic tank ka kentin jingle hok ne jing aya ka hok ka kan thup ha ka jing mut bayar jongka yaki jatkam jingle ba pher ne ki ba dai jong em lang sa lang ngakwa ban kerpang hangne artli naki kita kilong ka hok long breushin rang kan thai bat ka hok bayadai bat ka jinglong ka jingkala ka sunbring Hakim lang sa alang jongi, yaki kan thay la nyaw tang baki yarangkat, hendray marangkat. Wat lakat taru kijumat hi yaki jing syak thombor kat kum kirukom le bajule na duk menswa. Hendray nga sokmen banyo i baka sorkar kala shim yak alinti ban ay yaki jinglong ba marangkat hakikam bayaday bat ka bha kamyat jongki kan thay bat ka jing pen kupbor yaki kan thay. Kamang tengka nakabanta ni ka jing thmuru kala keu laisha haki posnem balalain. Lanang penkeu ya ke jing isimbenta jongki haki jing aikam aijam. Kabakam kongsan bat kabaktae hakani kaliang kadai ke jing kentiu ya ke jing kai ki kun sinrang bat kentai. Lasan duru ya ke skim baper ki ba paikman nakabenta ban kentiu ki kentai bat longkmi. Kanari Shakti Vandan Adhiniyam ru katmu hakaban pentikna ya ke jing pen kupbor ya ki kentai. Kajing kala kajing long ka sunbring kala long kajing sisa kalong ka bakam ya kiri bela kiu shaprang bakin pen kala ya kajing tmu bat kendon baki penyat hakalyang kayok kon wat lakata ngila jam shaprang shibun hakane ka benta ban ya ka bangi kmi lenti so sarong baki India kadon hakakedan bah khamat hakajing ya kun ukun benriu ban pelat bat yada ya ka perthai na kajing sakta hakajing saat ka perthai Ngakentu na markata ya piru ba pen kala khindiat hakarukom im jongpi bat no sinyang hakajing ya kun ya kajing kala kajing long kasunbeneng. Habakran syapang kajing a ya kahok sya yanga bangan ong hangni baha kajing pentrekam ya ka Bharatiya Nyaya Sanhita nadu unaitung menta kasnem ngila weng sakawai ka snap jong ka juk ba sya sensyar hakinong wei. Kani ka kendon ba thamai ka day hakaba a ya kahok hakitu ki lanot ki bangat hakikam bomman hakajaka ban syupai be tang sya kajing pensitom hi. Ngayo ya kani kajing kala bakalong kum kajing ai burom yakinong yale laitlut. Para no syong synong bait ka amrit kal ka por bangin yat na kahinyo posan snem sa kasispa snem ka jingyo light load kadang yat menta bat yakani ensandur de kisamla jong ka menta kadai ka bor bat ka jingr hemen sim jongki ka banyarap yakari ban kiu shiki kedan ba chijrong ban penso thet hakijing mut jing perkhat jingki kun samla bat thau yakarukam perkhat bathamai ka banya bersyam lang ya ka bab hatam jong kita ki rukom le bamenswa bat ka jingnang jingtip bamenta kadai ka kam bah khamat jongi menta ha ka bia dai bat kane ka National Education Policy bala pelat hakasnam arajar arpo kala sedang ban pini kijing seiso ban sara ya kisap ka sorkar ka shim ya kijing sedang ban plelat ya kijing pentibet hakasam kijing aikam aijam bat kiwei kilat nakabenta jongki Kisantali ki scheme jo mentri rang badu na kabenta ka jingpin yo kam bat jingpin tibet ya kasam kan pinmento ye ki saw point iwe klur ki samla hakisan snem tam hapo kan ki scheme bat ma jong ka sarkar shiklur ki samla kindon haki jingpersang pin tibet haki company bapau hakisan snem tam kini baro kendai ki jingno sinyang hakabasdang na kabenta ban pinla ya ki India ban yeng halaki kijan Ha India ngiyoi baka science bat technology kalong shibenta ha ke jingwat ya ke jingnang jingtep bat ru kum ka atyar na kabenta ke jingkiu shaprang ukun benriu ki jingla kinjo jongi hakaliang ki kor ki board digital lapendon kamru yaki kum ka nongmuna hakiwei pat kiri Hakisnem baladep ke India kala jam shaprang hakaliang ke jinglik wat jingtip saka hau ringkat bat pi baro ngarung na terang hir banyo pelat ya ka gaganyan mission hagasnem ke banwan hakaba ka kenhon her hau jong ke India kan her shasun hakaling hau baningkong jongka
Haka perthai jong ka jing elak kai sports haka bakari kalaya chaprang haki post nem baladem ngiyo I baka sorkar kalabu hakmat ban pinbiang yi ka jingdon kam bakong san jong ka. Kaken hun elak kai na India kala persyang ting haka Paris Olympic Games badang syukut shen. Ngaya ro ya ka jing tre shitom bajing IT lut jong kinong elak kai kibala aiman sem ya ka samla. Haka cricket ke India kala job haka T20 World Cup kabala pin shong shit bat pin kimen yikipa nong pet kai. Haka jing elak kai chess ru kino elak kai kila wan rat jing sarong ya ka ri. Laong baka ni kadai ka jing sedang jong ka juk elak kai chess ha India. Haka badminton, tennis, bat kiwei ki jing elak kai ki samla jongi kila la ban pin pawelati haka rinsan bahe jong ka perthai. Kaneka long ki jing pin shlur bat aiman sim yakipateng ban wan. Para nong shong bain habakari kalapan kre ban rakhi ya kasngi jing lai lut sha yanga shasisen pan ban ai kublai ya pi baro kamtam ya kishipai baslur jongi ke biada ya kijing lai lut jongi dakabasha ya kijing ngapha kijing kublai shikipulet bat kishipai pahara ki bajuada bat pahara kelengkari ngapha ru kijing kublai shikidkhot jongki yeng bishar bat kinong penyat ya kijing senshar hakaleng kari bat kumjuru shakinong tray jong ki mission jongi kibadon shabar jong kari kijing kublai jonga kaletru shabaro kinong India kibashong basa shabari pilong kabenta jong kalong yeng jongi pilapen paunam ya kari lang ba kijing la kinjo jong ping hakibabun kilyang pilong kinomik mat bakraw ban pen ya kijing rius pa ke India hakalarity bat kanong temen jongka Sashisin nga ai kublai ya pi iway pa iway kasngi jing lai lut basuk bakamen ya baro. Kublai Jai Hind Jai Bharat.